Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka NMC ka lalong ka kenhon ban yora ya ka nam la do da ka ba penlim no ya ka kenhon RCL ha ka lempung yelek kai First League Cricket Tournament bala penlong da ka Nongkasen Sports Club Cricket Branch ka bala long ha ka khat arterik mentau bna yayong arjar arpuai ha ka shinong Nongkasen ha ka ni kicing penha perda ya ka ni ka lempung yelek kai lai don lang ru uba estancing jana nongbet uba lalong kongsan ka kong purlin maublei ka badai ka President joka Mauthat Raishan Mahila Block Congress Committee uba mixtar ubalong President jong Mauthat Raishan Block Congress Committee lembat kiwe hagani kesengi uba estancing jana ulano senyang ru syaka Nongkasen Sports Club da kitiari lekai bat kosong pisa kumsi benta ban yarap yakani ka kenhon lekai ban kentiu yaki kam lekai sports hagani ka time Nagalian juga sport club di Shimla dutia bagi berkat kumno ban kesiu tia biang yang dong berkat jungi kepala sedang ban lip kirong kamtam beda dengan sport. Dia nak kata mengilik pelong ni kan fast tournament cricket ha udah senam bamanta sibun senam ngilayan kili kumto ngilayan lesanya agak blok do kelap kut kumto kat bangi pai don apre ka jingkut lat tinggi mase naglayan jongai kisnong ihap ban shim ya ka jingkit kli na mata ban kesiu tia ya kikun samla jong ni ke area Mauthat Raishan jongi balayotia lingai lese blashu em bali lekai sport setang artili kiti umdeshu da ka bormet umdeshu da ka jat umdeshu da ki da ka bor jabing jongi deng lekai setang artili ke simpri akti berkata long ile sport ha ki mobile tikane kamera aji mentoy kamtam mi ko khya le de kan khap kata chu da ka bangi long ni tournament ni da ba kun sama jungi kastak yang ban kitia ke dit beriu ban mi semadan ban sei ya lagi sap dibagi ki don dengan itu epi kendiat ngamla ban lain bagi ne ki bentar ki bakum ka sport club dan kam bat mapiru ani kecuali lagi game lah dah niok dan kam kita ikhtiar kita lanos yang hidama iba jana nongbet yang sport club kodungi kita ikhtiar kita sese sangi berkat ladang ka bor jungi ngimla berkot bor bantit itu ikhtiar ladu kipat ki helmet ki glove berkipat kira dei mai bala kloy banyarap pagilio kan dan kamlang hang ne tournament tournament baro tim di bawah hang ne mangilekai ngila persangi itu lekai kan kita wajib ke bawah panggil kambat pong ipat kambat lagi di grup kambat pong di helmet ro dan tren mentah ne ngilekai bentuk kursi kadang-kadang yang plemio ngio kan pong ini ki helmet mas kada long than ke jum sam tidak ada ngilekai de udius lese ya bat se kan pong itu mas kan khap ya dah ini lagi masa di kubishbun ba janai de jong sebelum musim jongpi jinglong lah ko jongpi ban yodon batan ke jongpi namta jongi ke sport club bat kane ke jinglong sebelum musim jongpi kan ra ke keteng jongpi om ta hane snong ke jongi dei mentang yodon hangne dese kini ki atlet tim ro kin ra ke khobor ba dei ma pi bala kloy ban no senyang ya jidon kam tam sport ilese pidero lese bubri ba e sport ne bala banderu player le kai mishwa no te kuleshi bonik diki jing yarap jongpi bakung kini kirang ba ni ba khamyar ba ngene gandu akathani bas ka jongi kadangi khot khnang ye degi bro ki bala pau prathai hak lengleng ki jakaru lese kinwan tangkhat no e ndai mai kat haba ngidon naki nogi jing le kai sport lane la kilong kino ki sport ki ba pi pila ban mai kum samla iklai banya dan dekat kumba piliui hati YouTube di mobile ki jong pi bat ki kot khoboro keleng nadu kini badamus nam marajar arpau wada pedenggalok daur upun ki jaka ila persang banyale kat bala banya dan bentalang bat ki pajba nong sunong
ringkat bat khamtame na banta jong pik samla tengi ai kuble sibone namta ke jong i ingis kan lo blai nang dan rangkat bat i lem rangkat bat pik samla ru banyo ke jinge trelang na kawai kapor sakoi pat ngone nong pang terit moblai ikode terit nang tai nasional moblai ini ru idai ba ilong kami ba smart ba banyadan benda haki pun ki jaka jongi hakane gadong kathan kabangi donkam na kapor sakapor itu kirang ba ngai kaboru suara wala mudang hangne markamat ru ba la sha epi banele kai sabha gumne hakane kasni kabamta lesen senang koi to ko ngara ka dia iru bai nangla ban piai bai kasnong kathau panai jongna dia pi ka history longkot bat pi tip khamba ma pi yaki pun ki jaka bai lale na kabanta banyadan mentalang hangi kumki nong senang te pa nong senang da ka burang ngai kable ri pi kisamla ki ba pila ban simta kisamla gidan kabanta ka bakratan na bata kasprat kane ka jing panjang kane kasprat hangne hanang kasan lese gade ko wai galanti kaban khat ye ki jing sniu jongpi kisamla nangar la kisamla syang ki ai ka lon ye ka wa ye ka yo ga han bat kai songgali geleng kin ngop ki ba bonjat ikam jongane ka percaya bat kinam po su nasional ada kidan kata kasap le kai sakano kanoru handai dakine ki plan ki ba kane ka klub hangne nang kasan ka perkat nata ka bhagamet lagi long ke kentai lagi long ke senrang ru nga set tupa ba hangne nang kasan ki nong perkat nam ta sport nadu munswaru ki khlain ba bat ki nangro ban pniat ki jai sport ki ba per ha po jong kane ka blog motivation ke jongi te kan nong slotonat ya kane ka jing lam nanti jong kane ka club ngai ba ki wai ki club ru kin sasim yakine kilat jira na kabanta ka kot ke khia jong ki samla hi baro koi Tekei ka banta ka bang akwa bandu hangne akmat jong ki kum ki khon samla jong kanong kasen pelun baro koi kalong ba pinang kiu saprang om ba pin penkut no lese tangkane kasngi rei nagawai ka snem shagawai ka snem don kamban kiu saprang bat kumjo kane ka dong kane ka thai pinang praktis lane pinang yele nakapor sakapor nang ba phila ban kanjo sa ka kardan ka ba sejrong ha ka ba phila ban yele ban simbanta bat kiwei ki snong lane kiwei ki badon kum kane ka jingele tournament cricket bale se ki prior ki babun ba pinyo kanong rim ka ba kung sane kane ka wei na ka jing kapan wanra ya ka jing kot ka jing khia kapan wanra dia ka jing prakhat bakla kum ki khon samla kabal laj ru na ka bam ka di na ka kiat na ka na ka di drop na kinoy no ki jing di akan tu ya pi ba piar na gini nang ba ka met ka phat jong pi kan long ka pakoi ka kia bai kum ki khun samla de na ta ka lawe jong ka jaj ban riu pat ka ri ba i jong i ka bangi don hak ne hak pedeng jong ne ka perthei idai ki khun samla ki ban batin lenti ki wei pat ki badang khamrit idai ki khun samla agaba phila ban hikai ki wei pat idai ki khun samla ki balong ka nuksa na ka banta ki marjan marpan na ka liam yunga haga ne gopor ai ke jing karshan bat khamta me ke jing duai ba phidyo ya ke jing kot ke jing khia met ka ba khlan ke jing phi ba phila ban pendet ya ka ne ka thong na ko ka snem chi ko pat na ko ka por chi ko pat khamta ma ke ne ko por haga ju ko por ibalong presiden jong ka ne ka club haga ju ko por ibalong ro sharman jong ka ne ka meeting ka ba manta ngai khuble yi khamtam hawai don ka ne ka sap ka talen ban batin lenti phi ki khon samla na ka bata ba phinra ya ka lewe ka ba pranai si banta ha ka jingede ba ka ne ka spon nadu ki kan thei hadu ki senrang na ka banta ka football
lani ka cricket lani kino ke jingile kai kabanga yalede ngas ngotna dadu kata nadu ngadang khna namari mai na yeng yang ai sai khang ban lek football ban ya kenjat bol prakhna mayong la ka ek masi sikho yo thung ru hadem ya ka ba phin le yale bor nga pedengan yo thu efi namaranga yale football man suwa te kata ka jing kenjat bor bon teng teng ya trap the way nga ki khowa bon ki juti ki la mong lut bon ki jat ro nei la kataro nga yale hi nang ba ngat penmelin ya ka met bakan yo ka jing pa jing khia ti ha ka jing ede bar kane nagaliang jonga nga don sia ka mense madu kata bat nga i ya phi ki samla ya ke senrang ya ke kentei la ha ke babun ke rukom ke jing ile kai kamut kat ibadon ilat kat ibadon ilenti ngakloi ban yono senyang ha ke banta baro kum ki jing don kam na banta ka klop na ka banta ki football na ka banta ki no ki jing e ka ba fisem kum balong mentang yo sngo ngai khuble karpang e kham tam yo presiden jog ne ka klop te nado bala ai jing khen na ka banta ki ne ki jing yada thong na ka banta ka cricket tingila persang heban penbiang ipi hari kamda biang lese nang ne sakmat da ka jing tre hitom da ka jing kersan lang jong phi da ka jing duai ke jong phi da ka jing IT jong phi ha ka ne ka kam ngai bau pleru nai ka jing kot ki jing khia bat ki lat ke lenti ka bang anang yo susu panyarap dei tang hang ne anong keset dei ke ne ka jing rap lese ngamla su ban jer ka khtin nei bat ngam ju bu jing tho komong ka khtin ublei ga ka khtikan yang ka bakale wan ai ka khtikamon kan tip dari hang neru nga khlem kan mau su bala ya rap na ka bentagi neki klub na ka bentagi jingdon kam jumpi renga smo pendit hadin ba presiden la pen kan mau mar ke lapun pala jing rap semde tangah ka ka mau harisan konstitusi dei hage babun ki weiru ki jaka keleng-keleng kabangala no senyang hage babun ki banta ngai kene ke jing plilat ke jong blei na jerong ngai nakaliang jong pi kum ki samla pinang srau pinang ki se jerong bat ka ba pila bat pende bro ya ke jing ele final manta kasngi te nganam keren sibun yele bha shwa ba pintit ya ka bor bat pechwa long salak ki khmat nanta ka medru mde ba phin pen e thriang lare pen e ndei jaka ba phin tit philaj no te dei ban pen jem ba pi briu ha ba karer hapo tv le se pio i ndei ha ba pen jem ya ka met nang tin jerong waktu ru hel ka her sepo pede ndei la dangin hap kum tu tingila khen bat sieng bat seru uto ka yeng lai mala samala rayo i tai kan thai bhabriu actress uno nang tai cerom sepo tendala yo i baka priu basting met taka jing ketik jing mut ti actress lak tik ndet tiak te ngatrai nakaliang jong piru kebun kinong pekai lada pinang banti de kabor kelak tik ki wei pa te kene kade ke jing roy bat ke jing tiustet ha ke jing edei kum kinong yele football kum kinong tit cricket lene ke bayele itipat menton ro ye kene kade ke wei ngakan tu epi wat don ke menseme bisni da job mono ro ya kemen lang namar ba kum kibriu ni don he ke jing rem ke jing job te ladang i rem menta hagoi ke por pat ngin job te kine ki kentin le lorang kat bat pi pendap yel ka hok dengan ai khuble ye pi 4,000 ngu khuble Arut!
Good way, Ran. Iran. No ball. Lanjut apa?